ये हमारा मुल्क है, मालूम है? आप बंदूक क्यों टंगाता है? हाँ? Katba ka jingïakynad hapdeng ka ri India bad ka ri Pakistan ka dang jur sha ka thaiñ shatei lam sepngi jong ka ri India. Ha ka thaiñ shatei lam mihngi pat ka don ka jingbitar na ka liang ki nong Bangladeshi haba ki ïohi ïa ki shipai India. Katkum ka tyllong khubor kaba ïoh ban lum na ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ West Jaintia Hills kaba don ïa ki jaka khappud bad ka Bangladesh, ka bym pat lah ban ker sainar, ki ong ba katei ka thaiñ ka don hapdeng ka jingïapeit khmat hapdeng ki nongshong shnong jong ki artylli ki ri wat haduh ïa ki shipai BSF. Dang shen ka sorkar jylla ka 6 tarik Jymmang 2025 ka la lum ïa ki DC, ki heh officer ka BSF bad kiwei kiwei ki heh officer ka jylla ban ïamir jingmut kumno ban leh ha kaba ïadei bad ki jaka khappud, khamtam ha kaba ïadei bad ka West Jaintia Hills kaba don kumba 35 kilometer ki jaka khlem da ker sainar. Kawei ka tyllong khubor ka ïathuh ba ha ka nohphai sngi jong ka 8 tarik u Jymmang 2025, ki shipai BSF kiba ïeng ban ïada ïa ka jaka khappud ha ka thaiñ Muktapur Naljori ki la hap ban mad ïa ka jingshah pyni bor ha ki nong Bangladeshi. Kane ka la jia ha ka por ba ki shipai BSF ki dang ïaid ha kawei ka madan kaba ki don ki samla kiba na Bangladesh, bad na ka jingïohi ïa ki BSF ki la mih da u shnong ban beh ïa ki. Hynrei na ka jingdon ki shipai BGB, kane ka jingïakynad ka la jajai noh. Katkum ka video la lah ban sngewthuh ba ki nong Bangladesh ki la ong ïa ki shipai BSF, wat wan shane sha ka jaka jong ngi namar kam dei ka India. मुल्क है, ये हमारा मुल्क है, मालूम है? आप बंदूक क्यों टंगाता है? हाँ? हम आपको कुछ बोला है? आपको कोई हाथ नहीं लगाएगा, आपको कोई हाथ नहीं लगाएगा, लेकिन आप बंदूक क्यों टांग किया? आप क्या समझते हैं आप आपको? हैं? आप बंदूक क्यों लगाए? ये आपका पिलर है, आप जाओ, जाओ। आप बंदूक छोड़ो। ये हमारा जगह है, समझते क्या आप लोग को? आप बंदूक क्यों टांग देते हैं? हम डरता है, ठीक है? हम नहीं डरता, हम नहीं डरता। समझते क्या आप लोग को? हसीना ने दिया, हसीना इंडिया में, हसीना के पास के जाओ आप। ये हसीना वसीना नहीं है इधर। इंडिया में जाओ, इंडिया में जाओ, क्या काम है आप लोग? आप लोग किधर जाओ? आपका मुल्क से जाओ। আমাদের এই যে মাঠে আমরা খেলাধুলা করি বা আমাদের এই যে জন্মের পর থেকে যেই মাঠ আমরা বা এখানে হালও চাষ হতো, হ্যাঁ, আজকে সেই জায়গাতে নাকি, এই জায়গা নাকি ইন্ডিয়াকে চুক্তি দিয়ে দিয়েছিল 2015 সালে শেখ হাসিনা, হ্যাঁ, 2015 সালে নাকি শেখ হাসিনা আপনার এই জায়গা ইন্ডিয়াকে চুক্তি হিসাবে দিয়ে দিছে। এই যেমন হানিফা মিয়া আছে এই জায়গায়, বা আরো অন্যান্য মানুষ আছে আমাদের এই বাবার সমতুল্য যারা আছে, যাদের এই জায়গা, তাদের এই রেকর্ডই জায়গা, এগুলো কাগজের জায়গা। তো ওনারা বলছে যে 2015 সালে শেখ হাসিনা চুক্তি শেষ, শেখ হাসিনা কি এখন দেশে আছে নাকি নাই? শেখ হাসিনা নাই, যে সরকার নাই, তার চুক্তিও নাই। সে পালাইছে, তার চুক্তিও পালাইছে। তারপরেও আপনার দেখা দিতেছে এই ডক্টর ইউনূস অভ্যন্তরীণ সরকার আসার পরে অনেক চুক্তি বাতিল করছে। আমরা চাচ্ছি আমাদের এই চুক্তিটা যেন বাতিল হয় ইন্ডিয়ার সাথে। হ্যাঁ, শেখ হাসিনার সব চুক্তি যেন বাতিল হয়, আর আমাদের জায়গা যেন আমরা ফিরে পাই। আমাদের এত সুন্দর একটা জায়গা, এই জায়গাতে এখন হাজার হাজার টুরিস্ট আপনার দৈনিক আসতেছে এই জায়গায়। একটা ভালো টুরিস্ট পয়েন্ট হয়েছে এটা এখন। আমরা শুধু টুরিস্ট এবং এই মাঠটাতে খেলাধুলার জন্য আমরা আমাদের এই যার জায়গা, সেই হাল চাষ করা বন্ধ করেছি এই জায়গাতে। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.